KSU Students Union Kalashi Megarai ban Pdiang ya jingkhot iakren ka Sorkar jalla halor ki santli ki mat jingdawa jong kaseng. Ya kani garai lashim da ka Central Executive Committee ka KSU basong jingalang kerki hene ka jan meet singi baar. Kadgum ka kerwo na Information and Public Secretary samla pensyai kula dekhar la pentip bakani ka jinga kendo kandong la syai ka singi ka arpundiu tarik nailar hakapor henry wuji jan meet. Ula pen paurup ka KSU ka kemilinti bakani ka jinga kendo kandong ka baseso. Haka shithi balapha asha ka KSU haka singin kong u joint secretary bakmi ektanat kampo yeng didi singai ula pentip ba u menteri rang ba kondat ke sangma un penlong ye kajing lang bat ka KSU haka por henry baje janmit haka arpundiu trik nailar hapo ka conference hall Meghalaya secretariat main building kisantli ki mat jingdawa ka KSU ki kintup ya ka jingdawa pinchtom ya deputy commissioner superintendent of police ki hepolit bat ki nongtrei ka MSPCB namar ka jingkhang ya ki pajba ben lit ishimenta ha ka public hearing ka Shri Simen ha East Giant Hills balong ha ka live huwai tarik naitung ki wei pat ki mat dawa ki de ka jing pentrei kampura ya ka Meghalaya Residents Safety and Security Act haraja khandriu hadu benda pentrei kam ya ka inline permit penyeng ya ki facilitation center habaro ki khatpratli ki entry point harilum khasi bat jaintia ringkat ka jing pinchisha de ki dor barsnong Menteri kami ka Migrant Workmen Act araja arpo bala pinkla thamaya ka thungkam thungjam han nigrims kentup ka ratio ba prapo la arpo yaki na skinthai shinrang but ai bha eki trashnong but wengno yaki interview ha ka thungkam yaki kam grade B C but D nolor bandon ka SOP ha baro ki recruitment board Laban kedo hangni basangut kinong yalam bah khmat ka KSU kila syakem ha ki pulit halor ka jingjia bajia ha ka rali ka seng belolong ha ka khat khandai tarik nailar Kini kisangut kidai President Samla Raymond Kharjana, Vice President Samla Pinkemenlang Sanmeet, General Secretary Samla Ruben Najir, baru Assistant General Secretary Jemmy Maya Potmi. Kini kinong ilam ke KSU kledan mentah Shillong District Jail, but syaset hapo ke judicial custody.